Kani kalong kajing jia kabupan ya kajing ai kabaw Don Bosco layo nublay hakabayadai bat ki mensim beriu. Kata kajing la jong uban puli ya kemensim ki beriu kanang bekinle ya kababaha. Haka sakramen jing penyusuk habaw bleu sya utip tikna ya ke kabadai bandong bat kumnu banle kanang ban penkelai ki nong pop kham tam ya kitu ki bala do no. Uladon wat ki jing sngop tip lupa ya ke ban saja ya ki beriu bat kat kum kata unai jing mut yaki syapang ki jing ja haki por ki banwan haka jing im jongki kani ki jing ja hakani ka khana kan panlong ya phi baphin om sedang setiai ka jing lek ka bajingai khlam da phai shwa shi ki jing dwai jong phi na ka banta ka jing lek hakalai phui tarik wa agos 2000 praspa prapusau ka wei ka kan thei ka baruspa kabalong kalok jong unong kit tiens jong Portugal kala thmu ban lek na turin sya kanong ba keri ban pendap katu ka ni ki kam namar ba kalong ka Catholic ka basit raham kala kwa ning kong ban penbet shwai ka kam jong ka mansiam jong ka hakapor man step kalarung sipo ka yeng mani o Francis Assisi bukhuai kampat ju kandu yau Don Bosco ban mu uru don kanu ka jing tep syapang jong ka kham tam bakor komriam jongka karyam kum ki wei pat ki kenthai patba om kum ka beriu ka badon ka bor bat ka kerdan upadar bajupan snap phlai ka don hakata ka sngi kalayu yo weuling do samla ubadam kho sio bat dwai hajan ka jaka phlapom bat ubadang ngam jeliu haki jing puson bat hapedeng ka jing riu blei ka bakrau bat makaru kalawan kensan kata ka jing songkwa ban phla hu Don Bosco la ngap ya kajing plapop jongka bat ula ya ka jing pensitom ban ai ki jing ai isin ki baret hakata kasngi padar ngamla banle kala jubab balai ba umla banle kat ka beriu ka baru spa la kali Don Bosco kala ngolingo bo Don Bosco utip ya ka kardan imlang salang jongka wat la kampat ju ya kendu yu kala jubab padar ngamla banle ikani ka jing pensitom nambar ngahap ban mi no turen mentakasngi to katati laong Don Bosco dwai laisien ni ka jing dwai angel ublei hau angel nong ya da jongpi ba unya rap yepi bat bandri yepi ne ki jing sni baro khnang ba phin om syap tieng ya ka ka banja yepi mentakasngi da ka jing lingo bat ka jing kemen ka bakrau pan kata ka beriu kala pediang da ka jing kemen ya ka jing ai jing mut bat kala dwai ka jing dwai ko angel ublei rengkat bet syakri jongka da ka bakarpat ka jing da jungu na ka banta ka jing lek lenti ka basuk kala kiu haka kali rengkat par la ka khun bat ka wei ka syakri bat hadien ka jing jingai ka bakat tu kat ni hapadeng ka jing ya stat ba ki kulai kumba ki julong teng ki jukendet kensan om tip ya ka daw baleru bat kani kala penlong ki kulai ban her lambur unongnya kulai ulapatan ya ulakam ndre khlam long ki kulai kim sngo shu ka jing perking ulakam hakarandang kat ba ka kanthai hapo pat kala lengiar lajam padhang ta ka jing khang jong ka kali kala puli bat ki shalantam jong ka kila yateng khu pat uwei umau thup ka kali kala rengkat bat ki nongsyong ki bodon hapo bat kala panparai ka ta ka jing khang ka bapli unongnya kali ula sya pada serut jong ka kali bat ki kenthai hapo kila don ha ka jing ma ka bakrau tam namar kila ban sya khanyot ki khti bat ka khli jong ka ta ka beriu hapo kila senru ka khando bat ka kali kanang ya stat kini baro kila ja ha ka shiklipman kata ka beriu kalabu ya ka jing syanya jong ka hau angel nong da jong ka bat kala pertai ka jing dwai angel ublei ha ka sur ka bajam jong ka ha ka ktien latin Angele Dei qui custos es mei mi tibi commissum pietate superna illumina custodi oreget guberna amen ko angel ublei kunong yada jonga yemi ka jing jong kupa bahalor tam kala ayanga to patsai to sumar to yalam bat to sensar yanga amen bat katahi kalala ban pelaj im yaki kansan ki kulai ki balaher lembur kila jemno bat kila sange unongnya kulai bat kinong yarap kila khi na kamadan klamen saw
bat kilayawan lang banyarap iwe ye iwe pan. Hapadeng ngejing pala kata ka kanteiru kalami na kakali rengkat bat laka khun na ka bajai-jai bat klem don wat tang khandiat ru ya kadur bandong bakala syap tieng. Baro arngut kila kanter ya lade ya kisopti bat kila pet iwe ye iwe pat na ka balengo. Kiyo i ba don weru ubalamat ya kajing mensaw wat tang khandiat ru. Kila sedang ban perta aingu yo blei bat yo angel nong da ubala pelaj im yangi. Kata kabriyo bat kisenran jungka kila peteng yala kalenti. Unongnya kulai ubala kali ya kakali ulas nguklan ru banyak katu kat ni kenta selayeng hakiari. Bat kat nusyuk kata kabriyo lay kala perkat sepang tau ling do samla ubala ai jingmut yaka daka babu ila di hau angel nong da jungka. Komta kamla klam da angnut ban lik pai no kloy syuturin bat ban wat banya manu tu padar badang samla udai. Kalali chieng meni jong Francis bakho jong ka LCC bat kalakali ha sakristi menu balak bandai utu ling do samla na pedeng kiling do ubala pensngap pla yaka habakatip badai padar Don Bosco kala aingu yu na kabenta gajing ai jingut jong u kabala pelaj im yaka bat kalalong konong kersan bat nong yarap jong u na kaliang jong u Don Bosco ula karpat yaka banyarap yu padar Carlo Palazzolo ubadon hakajing ka bakrao bat ubakwa ban ai tilut yaladi hakajing syakri kabakhami dai bat karata kabalasan jong u kala-kalalong konong le bha kabashirhem ya ko oratori yakini kijing ja baro la yathu biang hangi da kabatho da kata kaju ka kanthai bapha ka kong Teresa Martano jong ka keri ka syakri jong ka bat udon mechiali ruwa kani kajing ja ha kajing im jong Don Bosco bakhuj kayarap yingi ban snau thu ya kajing don kam ka bakrao ya kajing duai bat kajing ai tilut haki angel nong da bakhuj jongi ki babun sin ila jukulat no hapadeng kajing bon kam jong kajing im jongi ka baman kasngi.